Chim yêu vai sang mas Bakhuid nomor lai spa lai punyo. Good morning to all present here. It's a joyful day for us. As Father Nicholas, our parish priest, is celebrating his birthday. It's a joyful occasion for all the campus here, as well as the Renewal Center and all the people of Maukla. It's the right day that we join him in thanking the Lord for the gift of life that God has given to him. And yesterday, as we were conversing, he already warned me not to praise him much, because it is a traditional practice that on all birthdays we speak a lot of good things about the person. So I will be just realistic today, just to mention one good quality that I have observed in him. I am sure that all of you will agree with me that he has this quality of being friendly with all age groups. That is, I have seen him. After the Holy Mass or even visiting the families, he is a person who is sociable and friendly with all categories of people, be it old, young, youth, everyone loves him. We have seen that. And he is the principal of Don Bosco School. So just like St. Don Bosco, he is a friend of all, especially of the youth. So on this day of his birthday, we shall commend him to the care of the Lord. Ask Jesus to bless him abundantly in his life, especially blessing his loving prayer intentions he has. We shall also pray for his family, his relatives, loved ones at home, and all the people who are associated with him, that they may all experience blessings of God through his special commitment that he has made in his life. So now, as we are about to partake in this Holy Eucharist, may I invite you all to pray for him, that the good Lord may continue to travel with him as he takes up this vocational journey. Today we are privileged to have the presence of our sisters here, our provincial sister and vice provincial sister Kadrin and Ranit. Sisters, we are happy to have you today on this day. Hearty welcome to you, and please have a pleasant stay with us. Let's ask Jesus to be with us in this Holy Eucharist as we join Father Nicholas for his Eucharistic celebration of his birthday. Thank you, Father Roshan, for speaking good of me. Kom bless you, Father. But kom juru ki sister, ki rangba padepi ki happy barit Bakhuid ki balawan banin yasno keting lang ban nga ban yoro yo try na gabanta kajung im bat kajung e ke baul ai hanga. Dia kana klemat to ken United lade hakpa badukun badaman sem Bakhuid bamaki ken don rangkat ban ngi ken Christian yang ngi khamtame bakin kerku kerdo yang ngi bang dang trua ya kene kamas ke Bakhuid. Haka katengok pa badukon badomen sem Bakhuid. Amen.
ka jing e jong trai jing e Jesus Christ ka jing e jong blai lembat ka jing selok jong men sem Bakhuid kin don rengkat bat pi baro rengkat bat pi ru ngi pen pau ka jing sngu ngi pen pau ka jing ro ka jing khoble ka kerpang yaw trai kan rat na ka banta kamit ka bol ai hangi ula rui la sumar hangi ula panlaj hangi na ka jing ma ka jing man sau na ka jing pang ka jing sitam bat kanai ka sngi ka dai ka dak ka jing e ka jing u yang a bade pi ko han men ko para den mat ka dau haman ka step ka bang yuan ban terwai kanai ka mas ka Bakhuid ngi dai ban pan kan mau yila de ba ngi dai ki khon ka jing u ba du la khot yang i ru kum ju ban long kita ki shakri ka jing u ban long ki nong bot ka jing u ka ju kanai ka theme ka bang yos ngo ha ka gospel ba man ta ka sngi utrai u khot yang i ban long ki nong bot ka jing u ban long ki nong bot ki baslur ban long ki nong bot ki basisha bat ki basida den mat ka daw ha kanai klemat to ken ngin pan map nau trai na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lat ki let ber kum ju ro baro ki to ki por ki ba manga mapi ngem semla aban IT yala de ban long kita ki nong bot ki basisha ki nong bot ki basida bat ki baslur ki jing u ngin pai sob leu pa da ke jing snoret bat ke jing kloi jing ban I no yala ke jong ki pop ki sang dang leng ba ke jing duai jing I nga pla hau blei badan bor baro badepi ko han men ko para bangala le pop shibun e da ke jing perkhat da ki tin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakra we jonga namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya ke angel bat kirukhuid badapi ko han men ko para banduwai na ka banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nis na yangi bandala mabi ki pop jungi unya lam yangi sha ka jung em bom jukod amen. Who try to Cristo isene, co Cristo isene, co Cristo isene, co try to isene, co try to isene, co try to isene, co try to isene. Iyai pendang buram manis kemuyame Putrai ko blazim benen Kupadam barbaro Kukun mawe upa Putrai Jesu Christ Kukun lang rodu blay Makiki poprateng Yang gajing terbatas nasayangi Detang mame Bakhuid Detang mame utrai Uwe bahagitam Mame ko Jesus Christ Mame bayay long play Ya jing ya long kawe Baru mensim Bakhuid Tongin ya duai ngi duai na kabanta kai kasam jong I shempang nong siang bad binasal hasha bad ki kon ki kti ki chongki arngot kerpang e na kabanta I rabbor lang hasha barake kisngi kha gujung I mata kisngi kajing dap kajing I kebakandai senam ngi duai nak banta jung I bot rai on ai I
kajing koi kajing kia ha kaleng kamat bat kaman sem bat kum juru bai nang he nang san ha kajing kajing kerku kajing blay ha kajing nang kajing start kajing champang jong blay bat kum juru jong kapertei koblay badan bor baro bat bai snei ubada kajing sebun jong mehi kirungai jong me kila banterwa ha me ya kajing syakri kebadai bat kebadan buram to ai ngi kerpat ya me bangin mare penkloi klem jentut syakata kabame lakular dautrai jungi Yesus Kristus ukun jong me ubim bat basensyar rengkat bat me ha kajing long kawe jong amen Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pula nak isti jong Paulus Bakhuid ki Kristan Filipi. Kobi ye jonga kumba phlok kongu barabor tang haba ngadon rengkat nre kham tam haba ngamdon. Tikum ta nang tristom nak benta la kajing im da kajing shepting bat kajing kuyo. Namaru blay utre hapo jong pi ba pindubla ban mon ban tre nak benta kajing songpha jongu. Tulai ke baro klem jing knyum ye jingnya a pindu blong ki basida bat ki balului ikun jung ublei ba klem jing bud nam hapdeng ka pateng benriu ka baken riang bat ka bamutlop ki ba pedeng jong ki pi pernai kum ki jing syai ha ka perthei da ka bat skem ya ktin ka jing im ba kum ta ka sngi jong Kris ngandup ngau sarong Bengam simla mare leno lane trileno wadada ngadei ban syak suj kum ka jindik kenya halor ka jin terwah kenya jong ka jinge jong pi kemen bat ngasit kemen ringkat bat pi baro te kumju piru pide bat kemen bat bansat kemen bat nga kaktin jong utrai Isongo yau blay. Sam alpunyo nomor Nyau spa ndriu. Nyau spa ndriu. In right antiphon. Antiphon ba'a.
Utrai dan ringkat bat pi. Ka jing pula na gospel Bakhuid kat kum ulukas. Ka borom ame kutrai. Hakata kapor ki paj belin ki layat lang badu Jesu. Teu lapai badu ong haki. Lada uno wan sanga bad isi yalau kpa bad yala kekmi. Yala katengah bad yala ki kun. Yaki hanmen ki para senrang bat kentei haoj bat wat yala ke jing im umla banlong usenran jonga jar bomba yala ka dingna bat but nadin jonga umla banlong usenran jonga naba uno napi bamut bantei yakakut uban omsong shua ban ken yak jinglut jingsap lada udon kat ban biang ban pendep ya ka lemda kumta enda ula seng ya kanong rem umla ban pendep baro kibayo i ya kata kin sedang ban kiben ya u da kabaong une ubreu usdang bantei hanrei umla ban pendep lane uno usim ubalej ya let ma persya ya wei pat usim uban shong shua ban yamer jengmut lada ula da kisan peu hajar ngut ban ya aireng baduta bawantur persya yau da ki arpeu hajar ngut lada sngaula kadba uta weipat udang don sa jengai ba unpa ya kinong lam ktin ban yikendu yu bat ban pan yasuk hakaju korkom uno napi bom ino lut kat keba udan umla balong usenran jonga ka gospel utrai ka jingero yane ku kres ko hanmen ko para ha u Jesus Christ baro ngilong kinong bud jong u Jesu ngilong kinong bud jong u ngilong kisenran ke jong u ha kirkom baper ha kibanta baper den mata kedau menta kesngi ngi haban pusan ngi haban pej ngi haban khmi yalade ha to manga ban mapi ha bangilong kinong bud jong u Jesu ngi don em kinaki kendan kiba ukwa yangi ban le kiba ukren ha gospel kiba menta kesngi nungkong na syabe u Jesu habau khot yang abadipi banlong kinong bud kijung u lada long kajinglong lengdo lada long ha kajinglong kiruniam ki brother na ki sister le lada ngilong kinong bud kijong utrai banlong kita kireng ba balang ne kinong trai balang ha kirkom baper ngidei bandon kine kikendon ki ba uong den matakdau sachisin ngong yepi hato ngidon na em kabringkong kabo Jesu kwa yang abadipi bangin don kadai kata kajinglen lade ngide banlong kita ki bakloi ban i ya ka ei ka bangadon ha ka jing em jonga ngadei bandon kata ka jing kloi ban i ya ka ei ka bapen sungu bahayanga ngadei bandon kata ka jing kloi ban i ya ka ei ka ba nga i ka ei ka ba ngas ngau tenat kanai ka dei ka banung kong ka bau Jesu uptha yang abade pi ban le lada ngi kwa ban long kinong bot ka basisha ka jung u Jesu ong hato ngak pikloin em ban i yala i mei pa hato pikloin em ban i ya ka lok yau tanga ni ya ki hun ki ti ki jung pi kine ki dei kita ki jing ong jung Jesu ka ba ma u kwa yang iru ban le
nang ta padu Jisu ong ka jinglen la de ka bangi dei ban len ka bangi haban ong banga ngam long e hakmat jong oblei nga ngam long e hakmat jong ke hanmen ki para ki jonga nga ngalong ubatlot nga ngalong ubaduna nga ngalong uba don kata ke jingshenia tang yoblei nga habat penrid yala de hakmat oblei bad hakmat ke hanmen ki para ki jonga ladang ngam la ban penrid yala de ladang ngam la ban penpo yala de hakmat oblei bad hakmat ke hanmen ki para ki jongi ngimla ban long kita kinong bud ki basisya ngimla ban long kita kinong bud ki basida ki jong kris den mata kedau dah ke jing skuret ngi haban penpo hakmat jong u bamanga ngam long bamanga ngam long hakmat ki hanmen ki para ki jonga mau bakrau mau belajit mau belakhot yanga bat ki hanmen ki para ki jonga ki lok ki jor ki jonga ki breu ki banga nga sakri ki breu ki banga nga pet ngakme ki long ki bakham halor lane ki bakham krau yanga kane kadai kata ke jing kwa jong Jisu ke jing khot ke jong Jisu bangi dei bandan ha ke jing em ke jongi ke jing len la dei nang ta padu Jisu haba unang yai piteng ban ong yanga badepi hadin ka jinglen la de ukwa yanga yepi bangin kit bangin ba ya ka ding pna jong ka jing em jongi ngis ngutho shai ka e ka ding pna ka bo Jisu ukit uba ka ding pna jong Jisu ka bading kong ka dei ka jing wan long breu jong u ha ka ne ka prathai kata ka dei ka ding pna ka ba ukit nong kong kumublei ukit ya ka jing long breu jonga bat jong pi ukit ya kata ka jing duna breu jonga bat jong pi ukit ya kata ka jing tolot breu jonga bat jong pi ki jing sha tom ki jonga ka jong pi kanai ka dei ka ding pna ka badang kong ka ba Jisu ukit uba bat ka bar ka ding pna ka ba ukit ha ka jing em ka jong u ka dei ka jing i ka jong u na ka banta jonga bat jong pi ka ding pna jong ka jing i bat ka ding pna ka ba krau ka ba Jisu ukit uba kadai ka jing sha shitam bat ka jing yap ka jing u halor ka ding pna sha ka ba ukit ka ba shna da ka ding den mata ka dau Jisu kumju ukwa yanga ba de phi bangin kid ya ka ding pna ka ba mangi ngidon ha ka jing em u Jisu don lut kine ki ding pna ki bangil ajer ba ukit hok ukit da ka jing sha ya kine ki ding pna jong ka jing em ha to manga ma phi ngi kloi na em ngi long na em kita ki breu ki bakit hok ya ka ding pna jong ka jing em manga ku mulung do nga don ka ding pna ban kit ha ka jing lung do jonga ka jing em khoj ka jing em soti ka jing em barublei ka jing em ka ba it lut yala de na ka banta u kris na ka banta ka balang na ka banta ka gospel na ka banta jong pi i we pai we kanai ka dei ka ding pna ka baneng kong ka ba kris ula ai hanga ku mulung do kumu Kristan kading pna ka baula ai hanga kadai ka jing em ba shisha jonga ka jing em baru blei jonga ka jing em ka banga IT lut yala de tang hau kanai kadai kading pna jong ka jing em Kristan ka baula ai hanga kanai kadai ka ju kading pna ka ba Kris ula ai happy way pai way hato pikit na em ya kana gading pna jong ka jing em Kristan jong pi kumu Kristan kom ka Kristan pi pandap hok na em ya ka jing kit jong pi ya kana gading pna jubab ya lade lada pimpat kit lada pimpat ba ya kana gading pna jong ka jing em Kristan ka jong pi kana gadai ka sngi ka banang kong yo lese ka botrai u khot ya pi ban sedang no ban le no ban kit ya kana gading pna yo lese kumu pa jong ka ying ka sem utrai ukwai pi ban kit ya gading pna ka kerdan kpa jong pi ka kerdan kemi jong pi ban pej ban kemi ya ki khun om dei tang ban pej ban kemi ban pandap ban panbyang ya ka jing don kam ka jong ki ka pisa ka tengka ka bam ka dei ka kup ka sem ka jing nang ka jing start hoj ka long ka bakong san ka dei si banta jong ka kerdan kpa jong pi kum ka ta gading pna ka ba pi dei ban kit hanrei sakawei pat gading pna kumuk pa hato pi la hikai na em pi la pen i na em pi la yai rangkan em bat ki khon ka jong pi ha ka lanti jong ka jong em Kristan ka jong pi bat ka jong ki ko han men ko para kine ki dei kita ki ding pna ki bau Jisu ukwa yanga ya pi bangin kit
Kabakadu Jesu uang yolese hanga pia kanegasni. Habapidan ka jinglan lade. Habapidan kata ka jingkloi bankit ya kading pna jong ka jing em jong pi. Kaba kong san kadai ka jing slor bat ka jing yai ne. Lada mangama pi ngidan kata ka jingkit ya kading pna da ka jing slor bat ka jing yai ne. Klempep utrai u snau kemen u snau hun hanre lada mangama pi ngim dan kata ka jingkit ya kading pna da ka jing slor bat ka jing yai ne nginam yo kita ka bor ka jong blei ha ka jing em jongi den mata ka daw ha ka ne ka sngi ko han men ko para utrai u khot u wer yang abade pi bangin pej ngin kmi yala ka jong ka jing khot ka jong u yangi kumang ong menne da basdang utrai u khot yang ban long leng do jong utrai u khot de pi ban long ki sister ki brother utrai u khot de pi ban long urang ba balang utrai u khot de pi ban long ukpa ne ka kmi ne ki khun samla ne kano kano ka banta ka jing em ka be pi dei den mata ka daw hato pilong na em uta unong bot jong try ubalen lade bat ubakid hok ya kading pna bat ubreu balen lade bat ubakid hok ya kading pna da ka jing silor bat ka jing yai ne en yoro yo Jesus Christ Om lai junam. to ngin yang ngin plai la ka jong ka jing ngej nga ngej hau blei pa badan bor baro onong chau ka beneng bat ka khandeu bat hau Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya bolapon noman sem bakhoj ya balakha na kamaria the sati basha la bein hapo pintus pilatus la sanar pnayu la ya balatebu la yar sikbayab ha kasngi ka balaw la may pat ni ka bayab ulakiw sa beneng usong sa kamano blay pa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki bemet ka bayab nangait hauman sem bakhoj ha ka balang kathalek bakhoj ha ka chung salok rakhoj ha ka chung ma be ki pop ha ka chung may pat ka do but ha ka chung embom chukot amen Lai spa and repusa. Tuduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapadang huna kemadu blei ukpa badan bor baro To try pring jingnya ni ti jong pi la ka banta ka jingero. bad boram bad kateng ka jungu ka jing manto yingi bad balang bakho jungu baro ka wei to ai bakane ka jing kenya ko try kan long hame ka jing trwa ka bakho bad hangi pat kan long ka jing these bakho jong ka jing isne jongme daw Chris utrai jungi amen Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat hiru. token tu yalaki danut Kinti ki sao try. tongin ai ngui try blei jungi Ka song hok bat ka te. da sha ka long ba song hok bat ka badei ka deiti jungi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut leng bau try jungi u Jesus Christ
uba namar ke jingis nei ya ke jinglong ba pop ki breu ulapan red yala de ben kha yu na ka te sati da ke jing sha shutam halor ka ding phna ulapan la yangi na ke jing ya bom jukut badak bami pad na ke bayap ul ai hangi ya ke jing em bom jukut ba namar ka ta rengkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj balen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ke jing raya ro ya me ban ngi pen bana kalem sange Dashisha melong bukhoj kotrai kathame jong kijing khoj baro namar kata ngikar pad yame topan khoj pan kantang ya kine kijing terwa jungi dag bapha yaman sem jungme kum kam jer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor beladi no yu badala kamon snobha ula priang ya kijing sha shutam ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ke ba NIT na ke benta jong pi ha kejukur kam endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya ke ba enpenmi na ke banta jong pi bat na ke banta ki babun na ke banta ke jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Kata sin bagi bamu neukku Bangi dinakane kakure Ipenda kajing yak jong mekotra namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bat kajing me pa jongu ngi terwaha me kotrai yokpo jong kajing em badak khuri jong kajing penem ngi dai ngu aidam namar melanyo yangi ki babet ban yang akmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngawret ngi karpat yame bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mokres ngi long ki ba lapanitali kawe daw mensem Bakhuid Token mal ko traya ka balang jong me ka balang priyang hasratla ka bertei berto penjenaya ka jingid ringa bat u Francis pa Bakhuid jongi u wilbert mavein u Bishop jongi bat baro ki lingdo Token mal lamru yakiman ki para shanrang bat kindei ki bala yot hiya da ka bakrmen ya ka jimi pad bad ya baro ki bala klat no haka jingis nei jong me
to priyang yaki shaka jing shakak ma jong me to isne yangi baro ngi kat pa dia me baringa baka Maria te soti Bakhuid kakmi jong blay u Joseph Bakhuid u korin jongka ki apostol Bakhuid bad baro ki ringkuid ki bala pengsnge bayame pateng la pateng ngin long ki badban yo bindalem haka jingim bamjukut badbangin yaro badbandon borom yame dau kun jongme u Jesus Christ. Da'u lembadu badha'u kan long ame blay kupa badan bor ha gijing long kaway jong men simba kuj baro kabarom bad gijing yaro jinom la jinom amen. Kumblah hukum yangi donong penem bad kumblah hikai ngi daktin blay ngi nud ban ong kok pa jongi ba habneng kalong kabakuj akerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kandeu kumba habneng to ai ngi manta ka jong bam jongi ka bahala ka singi batama bingi karangkang jongi kumbang rugi ma bi ka balas ne yangi bad wad yalam yangi sha ka jong pensoi henry depan la yangi na ka bas neu to panla jangi ngi karpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing spon chong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jong me ngin lai barabo na ga pop bangin yo jing da na ga jing jen jar baro kat ba ngi dangam kmilanti ya ga jing kermen ba koj bat ga jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ. Namar ke jongme kalong kaima ke jongme kabor kabrom jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ me belang haki apostol jong me ka jing suk ngai pi ka jing suk jonga aya pi wat pet yaki pop jungi henroi ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jing spun jong me to aya ka ka jing suk bad ka jingai tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ube mat basan shar jinom la jinom amen. Ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bad pi Rengkat bat pi. tongin ya terwa ya ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk. Hakmi ukulang broad jong oblay. Hakmi ubakid no yakipop jong kapratay. Suk yangig balasakot shakane ka jong kawai jong ukun lang broad. Kokan rat ngam shong hog bamanrung apo kayeng ka jonga. Henry shong tang naktin kaman sem jonga kan sakya hi. Kamat berkesenam Chris kan ribat kinamingi shaka jong imbom jukut.
spa arko. Yamane yame ko Jisu, Yaro yame ko Jisu, Ipanan borom yame ko Jisu. Kam tame ha kana kapor, kabakut kapor, kabkantang, kabamla hengi iwe pa iwe. Kabamla wanrung ha ka donut ka jungi. Meladan rengkat bani, rengkat bat kamer bat kasnam ka jungi. Jisu beje, ngitip haba medan rengkat bani, ngidon kabor, ngidon ka jingklan, ngidon kataka jing slur banang long susu kita kisakri ke jume balong kinong bud ke jume balong baga jing slur ke bangidan kotrai ngila bandan kata ka jinglan lade berkum juru ngila susu bankit ya gading pana ka bamalai hengi ngila balong kita kisakri kita kinong bud biai ne jume ko Jisu nang ai boreng iken nang panklan yang iken kum jur ngi wan rahak mat jume ya ka jing plot ka jungi kum ki breu ba menang ai ngi kata ka jing slur Jisu be ngi wan rahak mat jume ya gi bapang ke besitam hasatla ke perthei karpang hapo ka pares ka jungi hapo gi ing ke sam ka jungi ngi wan rahak mat jume ka jing suk hak perthei ka jing suk hak ing long ing lo sam badana padang ka jing ya pai ka jing ya pra Jisu ai boring i wei pai wei panklan yang iwe pa iwe bangila sisya balong kita kinong bud kibarhem ke jongme kinong bud basisya kinong bud basida jongme Jisu niwanak mat jongme ni IT lade hame to ngin ya duai to ai bagajing tray kam jong ka bor jong me ko try ngi kerpat kanang klain hapo jongi knang ba enda la penthamai yangi daki sakramen ba kan jabaneng en pen kre yangi daki jon ai jong me ban priang ya kata ka ba kila kular dau try jongi u Jesus Christ amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa Badukun, baduman sem Bakhuid. Amen. Kilai suk ej basikriu trai dagajing embabha jongpi. Ngis ngeungu yau blai. Nambar san spotlight. San spotlight. Burn
Kaburam hau pa berukun mensim Bakhuid, kumbar long ha meningkong, jum ta berabot, junam la junam, amen. In your Lord, Jesus Christ, junam la junam, amen.